Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an play phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasngi ka senjuk kinong sen charge nong war sanding do area da ka jing sngokhya ba don ka jing kit khli ya ka dong ka than halor ka jing sha e khun swet ha ka be de ki kampen roi na ka sarkar menta ka sngi ka pratrik urisau arhajar arpsan kilalit banya kendu ya deputy commissioner ka southwest khasil district uba bi maulong ban pin sngo ya ki jing e jong ka than na ka benta ka jing don kam jong shibun ki kampen roi kom ka surok ka badon kam e na ka benta ban pin yaso e ki shnong ba pher ha ka ba ki don ki shnong da ki 4 kilometers kim don ye ka surok barkani kalawan ra ka jing e ikinong shong jong ka te ka dong ka than ha gani ka jing ye kren ka sunjuk kala karpat UDC ban pin ye kren lem ye ka MRB mau karwat branch ban bu shnat tre kam no ha gi than war san ling do kumju ban don no la ka jong ka CNRD block ha gi than war san ling do kum ha phlang di lon lane ka do lun bat ban ye kren lem ban kin tiu no ya ka nong tin nyau upper primary school shaka secondary school uba PK bani headman maujai ubdeiru uskat tri jong senjuk nong sinshar nong warsan lingdo ba Sandy Marthong spokesperson jong senjuk hadin baklayo banyakran bat deputy commissioner southwest Khasi Hills bat kilapen pau ke jing sngokemen naman nakaliang UDC ulakular ban shimkhia halor shibun ki mat bat kinge scam bakine ki jing angnut jong ki pai ba kathei kadong kathan kin sa urlang wasando ibun pau ke jing sngo kemen ke bakrau ke ngi sngi pengirawan banbu ya ka application ke jongi ban ya kren ri kundu unai agas arja rapsan permata ke sngi ila yo ya kalat ban ya kundu lang ka hol jong DC yo ban ya kren ni katu kat di teliki mat ki ba ton kam ya ke jinge ka thai ba sundo agi jinge dei ba ke ki penta bi labu agi jinge dei ki surat ke ba namo jai sinong mer ba mhiruda barka cing penhe ya ke surok nawa gaji senorniang ke surok na belum jalan sop sentar pada sop sentar sini mojai seperti mojai ka surok na kini kide ki nadu balai kini kila don ke jing kermen pala ai ke jing kermen na gamta jungi ban yo ban wan ban surbe apa kini ki singi dara rang islam kata kede ke jing kermen gabanta gabalai kolong ka surok ba na norniang ban connect sipo nong tnger ba yalang ba pinskai ya gani ka surok kila ai ka jing puntip sengi jing kerpat sengi bangin tho ya ki jing tho ban summit si office rengkat lemon kopi so emuli ba pe ya gini ki surok ba dei ya ni ka thong ka thain ka jungi ha jing dei ba kini ki jingker kenro napo warilang kini rul ai gejing kular pengjo ban pentrei panle uran kam margadon gejing ma namar apa kim kusurok don kiriat ke bai ma kuntang ila kerpat ngira tho ban menta ke sengi yo ya ka jing kular gejong ki pengjo ban mendepno ya kedika surok ban ker mo kunren po warilang siapa today kawai pan ke ba kam agdika por ye kren siapang gejing ya dei bat ka MRB kabala le hidi kisngi kisnem baledep kalong ba ki yakitoken baro ngasu wansam de nong trei nomor 1 badai ban jeng pocket nomyo yo ka nombar nyepo propo ba nomor 1 ulai sa kanu ka bantang la tip pagajuru agni kapor ye kren ru sa pangajing update di Facebook ki kerpan ban long hadu mar kisngi long trei tom dei ban bu tang sausngi haka sitayo ye gani ru pami kemat nabang lekular ban nang dia kemat in yo man pendep ye kijing kadong katain pari pai ba baro man kular ban ye telang nak banta kijing kata ka bangi ye kren hakini de begini ki bang ye kani ka bang ru la ajing mot yang ye ban tho sha office begini yo ya ka ban pentep pandre ya ban kam tang kendiat ke ba ni lo yo ban ya keren ya gini gini dan rengi sngu kemen pat ba gini keren jungi kilong ba setso etang di gini ki penta ya ku ble nek penta isar di zero wala priang ya gini khot ke jungi ha gini ke sngi ni kemen ba gini keren jungi kan long setso nang di jakmat tong ka thain wa song do kadai halor ki issue ba boni ke ba nakaliang jungi kum ka tong ka thain la ba ong ba ka tong wa song do hi kadai ka tong ka patang sadin ha ki penta
te hak badai begitu ki isu ki bangile ban keren syakmat ki surok ki ngi sokman ya ba ila dapan le kabanda ka ba ar ka badai bu surok kadai na nor niang sha nong tengir kani kadai ka badon kam hadu kata kata namar ba kani ka caka kadai ka caka ka bangi hapan larangi le cha nong tengir hapan kiu sha kaji te kasimpor hadu kumpa live ho kilometer ai kala pandon te ratakan la man kone kana nor niang sha nong tengir kadai tang hapo si kilometer te kani kadai ka badon kam hadu kata kata ya ka tong kata ing jungi ya kani ka pentang nak liang jung ki obsar menne kin ong ki ai sing tha yangi pangin ti syong man perkar rangkat lang barki kumnuban ya sepang kani kam tinga sutu ba kami ka ba ka jing tres tom ka jong ngi kum ki rang ba snong ka office ba amli kani kan sa hakui ka sing siyo i ka surokan yo ban ya sepang ndu lang ka jungi mentaka singi ka supan rap yang sa katukat ni kelong ba nak liang jungi 8 power ka singi ka bedai ba ketika light hakapa ki nong tray jong kanika light komot pa bor iwan reading meter satai babun hi bun ki long ying ki kim kram lek haying andre ki su syong hangnu hasurok ne hai bakin le ka mata reading te kalong ka patching reading kalong ka papakla yang bade ka tang na pen sngo ban na kalian jong ki observe pada wan ban dan rangkat kanika siu gila sim khe kata te ka badai pat ka ki school ru kumba kadong ka thain ko jungi ngimpat don secondary school ko weru oi menta ka don ko we hanong tan nyau ko bala ya panyai ta ka snong ta ka jing senyang hi jong ka snong ka thau jong kit pram hi kai tre na ka leng jong sarkar kampat don ka nu ka jing rap te ka ni ka dai ka ba ngi so sim kya du kata kata ka ba ki khna school ka jungi hapan le chnong stoin ki hapan le keleng sodong namar bundan school te ha ka badai ka ni nak liang jungi tawa bet ba nomor ka school ka adon abang tawa e kalong pa nak liang school men kan pet ba kanyarap no taka financial assistant hak bedai ka tulop jing siu yakino hikai la kalong haru nu dur knang pa kan ka school kanam du namar pa ngi shifting kan school hak wei ka sing kan la bandu namar ba aba kini kinong kersan kimla suban kersan pan sei na pala ka bombot ba kan nu por la bandu tenak kata daw la ka tu ka school ka bala mi mentakan du no kalong ka jing du nong ka krau nak banta jongi kumka dong kathai